Hello paralok, kumno phi long? Mynta ngan ïathuh ïa phi sha nga don ha kane ka jaka kaba hima ma peit. Namar ka por mynta ka la miet mo, ym dei ba dang shai. Te nga wan miet bha namar nga wan na Guwahati te mynta la dei ka por kaba 12 baje. Te nga nang mut leit ha shnong, nga nang wan na Guwahati. Kane ka surok ka dei lynte bynne shapoh shnong jong ngi mo paralok, nga kren ktien shnong beit. Namar nga dei nongkyndong te mo. Te paralok nga khot nga wer ïa phi sha baroh khoit kiba peit bad kiba ju kyrshan ïa nga. Te sngewbha seh kito kiba ym pat subscribe de sngewbha subscribe, share, like ïa kane ka channel khnang ba nga ruh khamtam ba dang sdang ban plie ïa kane ka channel YouTube. Ngan nang lah shuh ban pynmih ïa ka video ba dang bun bun nangne shakhmat. Ïa lehse lem ka jingshai ka jingphei ngan nang lah ban pynmih shuh ba kham itynnad ruh. Ïa kata nga tip re. Te nga kyrpad jur na phi sha iwei pa iwei paralok. Te sngewbha share bad subscribe ïa kane ka channel khnang ba nga ruh ngan ïoh ïa ka mynsiem kaba shah rhem. Te nga ruh ngan kyrshan lang ïa phi sha lada phi phah ban subscribe ïa nga ruh namar kumba nga ju leh. Namar ïa ki bun ki paralok kiba la peit namar ka YouTube channel, shu la peit ka mut nga la subscribe beit, ym dei ba nga shu pynleh eh mo. Shu la peit nga subscribe, nga la like beit nga te, ngam shu pynsuk eh re. Namar ngim pyrkhat. Long lada ngim kyrshan para ka soi te ïano ngin kyrshan pat. Para ka soi ngim don ma kata ka jingmut, ngim don ma kata ka jingïeit. Namar ba ngi hap donkam ban ïarap iwei la iwei. Te paralok nga te dang dei ba dang sdang mo ban pynlait ïa kane ka channel. Nga dang don tang kumba hynñiew phra tylli subscribe, shisien lem paralok ka video pat nga la pynlait baroh khoit, nga la poi hynñiew phra tylli. Te